Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ki nongshong ïew kiba hapoh ka shatri jong ka Nongïew Association, NIA, ki la kynnoh ba ka ophis jong u Syiem Hima Mylliem ka la khrong palat pud na ki dukan ïa u synñiang u bynhei na ka bynta ka jingleh niam Pomblang ha Ïewduh kaba la ju pynlong shisien shisnem. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor, u Bah Mark S Warjri, uba long u Assistant General Secretary ka NIA, u la ïathuh ba kham mynshuwa ka seng ka la ujor ruh da ka ejahar ha Cantonment Police Station halor ka jinglum palat pud jong ki ïa u synñiang. Hynrei hadien ba ka ophis ka la ïakren pynbeit, ka seng ka la weng noh ïa katei ka ejahar. Dei ha ka 17 tarik u Naiwieng ba ka ophis Hima Mylliem ka la khot ïakren ïa ka seng jong ki nongïew bad ka la poi ruh sha ka jingïasuk hapdeng jong kitei ki arliang mamla. Ka long kumne mo, hadien ba kane ka don kane ka jinglum pisa ngim long ngim pyrshah mo. Ka ju don naduh mynshuwa ruh ma ka dei tad haduh kane ka long ka sien kaba nyngkong mo. Te ki long ki wan lum, ki wan ong da ka dor. Ne hangtu ka dei synñiang ka mut donation ngi lah ban ai 10, 20, 30. Ne kam don ka long unlimit beit katno katno mo. Hynrei ki wan ban ong da ka dor pat. Kine ki set hangne ki don 300, ki don kiba 200, kiba 100, ki ong phi hap ai 300, phi hap ai 200, phi hap ai 100. Ki don mynstep ki briew ki dang plie ka dukan. Ne ki ong phi hap ai beit 300, lada phim ai ngin leh kumta kumta. Te ka mut ba ki shu demand beit. Demand beit, ka long ha ka demand beit, harass and demand beit. Phi peit ïa ki set ka long la ïoh pdiang sngewbha mo. Kyrteng don, don. Ba ki don kiba shong madan ruh. Ki long ki shim ïa pisa kim ai ka receipt. Une u Myntri Kharlukhi mynta u dang sait ïa u jong ba um dei uta u longyang mo, u dei u briew uta uba long fit. Te hadien ka long na ka jingpynrem nang na baroh liang hi, na ka dorbar ka la kubur ba u la leh bakla hi, te kan ym ailad shuh ïa u nangne shakhmat. Bad u ruh tad haduh ka khyllipmat kaba hadien ruh u ong ba um treh shuh hi ba u dang ïai lum ïa kine ki baroh. Ba na ka liang ka seng ka pyrshah hi ba na ki nang ai kti ïa une u. Ngi la dawa ïa une u Myntri ba u dei ban weng na kane kynhun Myntri. Te ki ong ki hap phai sha ka niam ba ka don da ka jingleh niam. Te ïa kata ngim don bor ba ngin ong ba ngin ïa peit ïa ka jingleh niam, ka jingdawa jong ngi mynta ka long beit ha ïew ba um dei, um bit ba um don bynta ïa ha ïew ba kam ïew.